Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ban yolat ki Khynnah ban penpau perthai ka sap ka phong ka bakidon nalor ka puli puthi ka Skul Managing Committee jong ka Loompyrdi Ïongpiah Upper Primary School Jowai ha ka last new blay ka la penlong e ka 13 School Week ha yungwali ka Loompyrdi Ïongpiah. Yakni ka School Week lawan ban pli daw President mathamai ka Senrat Jowai uba Hercules toy ha ka jingedon lang UCA Kendia Secretary SMC, Bimi elsewhere, General Secretary Loompyrdi Ïongpiah, kidikot ka School Managing Committee bakinthom, ya UW chalam, but UKF lalu nalor kinonghikai, but ki Khynnah Skul. Ya ka jingelang la penyat da ka kong dari care lato, assistant teacher, palayor ya ka jingkren pediang na ka sanki toy, kabadai ka assistant headmistress, baru layo ya ka ngu ka demblay na ba BM Shilla assistant teacher. Uba Hercules ha ka jingkren ula kentu ya ki Khynnah ban long ki Khynnah ki baslor ban ya simbenta ha ki no ki jing yakob badru ban bo ya ka jingle ran shadin na mar ka negre ka lat ka kabuk siar ban ngotho ka e ka sap ka bapidan. Shushu ula kenturu ya ki Khynnah ban nang ban kenkor ya ka por ban risendong ya ka burom ka akor ka bari ka spa ba ka bakraw ha ka long breu man breu pat kumjuru ya ka ying ka sem ka kong nitu chulai ka bari ka head teacher jong ka Loompyrdi Ïongpiah Upper Primary School ka la tho ba yakni ka School Week la don shibon ja ki jing yakob ha ka ban ailat ya ki Khynnah ban penpau ya ki jong ki sap ki phong bat ki rukom ya le kai Pynbyrngia ba pher ki ban pen sngotenat ya ka jing sngo jong ki Khynnah bat yakni ka School Week an penkut ha ka arpu santarik unailar. I hate every minute of training, but I said don't quit. Suffer now and live the rest of your life as a champion. Muhammad Ali ongu chamjing jar haga ni wa practice man gasngi. Chamjing jar haga te go lai ali practice khairang step lai li phet. Te happy lai Khynnah la kwa man yus bak lan phet hap na do dang khian to practice fi phet step. Kate to ko wan ra ye chai ye khia ongu to ka jing practice man ko e hnrei ongu pundo oyo ongu Muhammad Ali ham pendem ham do jingkerman lai chakmat Muhammad Ali ongu lai chakmat hnrei de bha ik de bha la chutom ne ka jing chutom ne to ka jing job menre yo man piu nong job hadin to em pen chutom ni kat ni nei ti daw hawaro kini ki Khynnah ang ip mo ya chimbenta pi de chit rehem de nam do men sen de wo practice pi na yung la to wo start bro le ta practice wan yung da wan ran hani man ong gi kat tu Sdang yele drawing to ya